Kumba kren ki briew mynta, ani uta u NPP Tamlong shu u Prestone bad u Conrad lei te phi, ani ha khrum jingthiah la shu tuid ki pisa ma kren shu. Nga haduh mynta nga ong ko kito ki nongpynsawa pynsngewthuh bakla. Ko ki heh tyngam, kumba ong tu jingrwai. Pynshisha se, ai se ka FIR. Ai ka FIR lada uta u Prestone ba tuh haduh kata, u Kevin ba tuh haduh kata, ai se ka FIR. Jar jar. Hana ba kiba don ha bor ym long ba leh kulmar. Wa. U Bah Kevin mynne la dep ong ba wat u president jong ka ri India ruh phim lah ban ïaid khlem ka jingïalam ka aiñ. Nga long u Deputy Chief Minister mynta ruh phi ong ba ngan lah ban ïaid lait na ka bor shnong ka jong Bah Shur, dang lah Bah Shur ïa nga. Sngewthuh, kata ka aiñ. Haba nga wan ha shnong hapoh Madan Lyngdoh, nga hap burom ïa ka aiñ shnong Madan Lyngdoh. Haba nga leit ha Laitlyngkot, nga hap burom ïa ka aiñ shnong Laitlyngkot. Wat ka shnong ruh ka don ka aiñ, nga burom, nga tieng. Kat ka sorkar ne ong phi, ba phin ong da ba tieng, ban ai da kata ka FIR na ba ki dei kine ki nongsynshar. Kata la bakla. Ko heh tyngam ba ïeit. Kylla ba mut noh. Wat kdew ïa kiwei. Peit shuwa ïa ka pop la jong. Nga tharai kata ka dei ba donkam. Wat kdew ïa kiwei. Wat ju ong ba kata kaba sniew. Ani phi pat phi bha ruh kano. Ko Prestone wat kdew ïa uwei pat. Nga em, map lem, ngan ym kdew. Ïa dei u briew te. Ïa dei u briew. Tang ba kynmaw. Yn la jrong than u thylliej. Nga ong ïa phi ka ïalam shaba bakla. To ngin kynmaw bha ïa kata. Ko ki long kmie, ko ki long kpa ba ïeit, ko ki khun samla, khamtam eh ïa phi ki samla. Ka bor shnong, ki nongïalam shnong nga burom, nga sngew ïeit, nga sngewtynnat. Mynne Bah Shur la pynpaw ïa kane ka skul. Ki la ïawan, ki la ïakren. Namar la donkam ban ïoh ka ad hoc grant. Bad ka secondary school dei tang kane hangne hapoh Nongkynrih baroh kawei. Mo. Te nga la ong ruh ïa ki wat duh jingkyrmen. Don u 10 shaka. Don u 4 shaka. Don ruh u 3 shaka. Te ngan ym ïakren bun than kata, tang kata nga shu thul pat. Don burom.